Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba thiang tam jong U Trai Jisu, Nongpynim bad Nongsiewspah jong nga bad jong phi. Ha kane ka por nga don ïa ka ban bynta ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban sam sha phi bad ban ai sha phi ki khun ki jong U Blei ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka dei ka khubor ka jong U Blei kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga kum u briew jong U Blei. Bad kane ka khubor kaba ngi kren ha kane ka por ka dei shaphang wat pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad nga la shim ïa kane ka ktien jong U Blei katkum ka ktien ka jong U Blei na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Ephesos ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 30, bad ka ktien ka jong U Blei ka kren shai hangne bad ka hikai shai khamtam ïa ngi, ïa kiba la tip ïa U Trai, kiba la shakri ïa U Trai, kiba la kheiñ sting ïa U Trai Jisu bad kiba la pynlip noh ïa kata ka ding jong U Blei lane kiba la pynsngewsih noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 30, Ephesos, ka ong, to wat pynsngewsih phi ïa U Mynsiem Bakhuid U Blei, da uba la shon shap ïa phi haduh kata ka sngi ka jingsiewspah. Hangne u Paul u hikai shai ïa nga ïa phi, naduh ka sngi kaba ngi pdiang ïa U Trai Jisu kum u Nongpynim, naduh ka sngi kaba ngi ai ïa la ka jong ka jingim sha U Trai Jisu, ngim dei ban pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba la shon shap ha ka dohnud jong nga jong phi. Lada ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka pynlong ïa nga ïa phi ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kynriah na ka jingim jong nga jong phi. Ka pynlong ïa nga ïa phi ba ngi long thylli bad suda, ka jingpynseh ka jong U Blei ruh ka kynriah, ngi sngew ba teng teng kata ka jingleh jong ngi ka long kaba dei, hynrei ka la lait noh na ka ktien jong U Blei, hynrei ka long ruh kaba ngi la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hangne ba bun sien ki briew ki ju kylli, ki dei ki jingkylli, ki ong, ngi ju ïohi ba ki briew jong U Blei kiba duwai, ngi ïohi ki briew kiba dkoh, kiba matlah, kiba kyllut, ki peit, ki jia ki kam bah, hynrei katto katne ngim ïohi shuh ïa kata kaei kaba U Blei u leh halor jong ki. Namar kim sngewthuh ba ki la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Lada ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, to tip ba kata ka jingdon ryngkat jong U Blei, ba kata ka jingpynshlur jong U Blei ka kynriah na ka jingim jong nga jong phi. Namar ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u long bakhuid. Um lah ban ïaleh sah bad u briew, ne um lah ban shong sah ha u briew u bym long shisha bad U Blei, u bym beit bad U Blei. Phi, bad ka ktien jong U Blei ruh ka kren shai na Ki Kam Apostol ka lynnong kaba 5, shaphang kine ki arngut shilok, u Ananias bad ka Saphira. Haba ki la kular ba ki dei ban ai sha ka kam ka jong U Blei, hynrei kine baroh arngut shitngai ki la ïathok, ki la shukor ïa U Blei, khamtam ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad ki la die ïa kata ka lyngkha, ïa kata ka lyngkha kim shym la ïathuh hok bad ki la buhrieh noh ïa kata kaba dei ba ki la kular ban ai. Bad kine ki briew haba ki buhrieh noh, ka jia aïu ba hadien ba ki wan ha khmat jong u apostol uba long u Petros, ha ka dkhot kaba 3 ka ong, hynrei u Petros u la ong, ko Ananias, hato balei ba u Soitan u la pyndap ïa ka dohnud jong me ïa ka ban shukor ïa U Mynsiem Bakhuid bad ban buhrieh noh shi bynta na ka dor jong kata? Hangne u Petros u kren ïa u Ananias, u ong, balei ko Ananias ba u Soitan u la shukor noh ïa me bad me la shukor noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei? Hangne u Ananias u sngew ba lehse ba u Petros um tip, hynrei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la dep kren ïa u Petros, namar u Petros u long shisha bad U Blei. Bad u Petros u la kren ïa kata ïa kaba u Ananias u la leh bad u la shukor, bad hadien ba u la kren, lada phi pule ter ter ïa kine ki dkhot, naduh ka dkhot kaba 3, 4, 5, 6, 7, 8, hadien ba ki la shukor bad u Petros u shu kren bad u Ananias u la kyllon bad u la ïap. Bad la rah ïa ka met jong u Ananias, bad hadien kane ka lok ruh ka la ïasylla lang bad u jong u lok, bad ka la wan bad ka la thok ïa u Petros, bad hadien ba ka la thok, ka la shukor ïa u Petros, ka la long ba ka shukor nyngkong shuwa ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ym dei ka shukor ïa u Petros. Hangne baroh arngut kine, baroh arngut shilok ki la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haba ki la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la kynriah noh na u Ananias bad ka Saphira, bad ka Saphira ruh ka la kyllon ha ki kjat jong u Petros bad ka la ïap bad ka la dkut mynsiem, namar ba ki la shukor ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba u Petros u da kren shai hangne, hangne u da ong ïa ka ban shukor ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ki la shukor ïa U Mynsiem Bakhuid, ym dei ba ki shukor ïa U Blei, hynrei ym dei ba ki shukor ïa u Petros, hynrei ki la shukor nyngkong ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ki la shukor ïa U Blei. Phi, kine ki briew haba ki la shukor ïa U Blei, ka jia ïa ki kaba sngewsih bad ki ïap. Bad kane ruh ka dei ka jingjia ha ka New Testament, kam dei na ka Old Testament. Kane ki briew haba ki leh, ka jia kaba sniew ïa ki, kaba ki ïap noh bad ki duh noh ïa la ka jong ka jingim. Bad lada ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, lada ngi leh pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, to tip U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u lah ban kynriah na ka jingim jong nga jong phi, wat ngi lah pdiang ïa U Trai Jisu. Un ym lah ban shong ïa kita ki briew ki bym ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Un ym lah ban shong ha kita ki briew ki bym im katkum ka ktien ka jong U Blei. u kynriah Mynsiem Bakhuid jong U Blei na kita. Ba ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong na ka kitab kaba nyngkong jong Samuel ha ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 14. Bad ka ong kumne, hynrei u Mynsiem U Trai u la kynriah noh na u Saul, bad u mynsiem bymman na U Trai u la pynsheptieng ïa u. Bad hangne ka Baibl ka kren shai kumba u Mynsiem jong U Blei u la kynriah noh na u Saul namar u Saul u la pynsngewsih ïa U Blei, um shym la kohnguh ïa U Blei, um shym la im katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la kynriah noh na u Saul namar ba u la pynsngewsih ïa U Blei. Bad hangne haba u wan u mynsiem bymman u pynsheptieng ïa u Saul, bad u Saul u da don pyrshah ka jingsheptieng ka jinglyngngoh. Namar um shym la ïaid katkum ka ktien jong U Blei, um shym la kohnguh ïa U Blei. U sngew ba kata ka jingleh jong u ka long kaba dei. Hangne ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ruh ka kynriah na u Saul. Namar um shym im katkum ka ktien jong U Blei, um shym ïaid katkum ka ktien jong U Blei, um shym kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. To tip, ma nga ma phi kiba la tip ïa U Trai Jisu, lada ngi ïalehkai ïa la ka jong ka jingim, lada ngi ïalehkai bad U Blei, to tip ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ym lah ban ïaleh sah bad nga bad phi. Un kynriah na ka jingim jong nga jong phi. Namar ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u long bakhuid. Namar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei um kwah ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei kiba la siewspah ïa U Trai, ngin pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngin ïa compromise noh ïa kata kaei kaba U Blei um shah ïa ngi ba ngin leh. Ngi leh ïa kata ka long pynsngewsih ïa U Blei. To tip ka jingpynseh jong U Blei ka kynriah na ka jingim jong nga jong phi. Kam dei ïa ngi kum ki khun jong U Blei ba ngin pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar ba lada ngi pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka jingdon ryngkat jong U Blei kam lah shuh ban don ha ka jingim jong nga jong phi. Bad U Blei un ym lah ban pyndonkam ïa kita ki briew. Ba bunsien ki briew kim sngewthuh ba ki la pynsngewsih, ki long thik kum u Saul, kiba la pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka kren shai na ka kitab Ki Nongbishar ha ka lynnong kaba 16. Ha ka dien, hadien ba u Samson u la ïa poi kha bad kane ka briew, ba u la shong bad kane ka briew kaba dei ka Delilah. Ba hadien u la shong ba ka la pynbor ïa u, ba ka la kren ïa u, bad kata ka jingpynbor ïa u ba un ïathuh ïa kata ka bor jong u kaba u don. Bad hadien u la lynga la pisa, bad u la ïathuh noh ïa kata ka bor jong u kaba u don. Bad hadien ba u la ïathuh, bad ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 20 bad ka ong kumne. Ka la ong ruh, ki Philistia kin sa kem ïa me, ko Samson. Te u la khie joit na kaba ïohthiah bad u la ong, ngan mih shabar kumba mynshuwa bad ngan kynther ïa lade. Hynrei um shym la tip ba U Trai u la kynriah noh na u. U Samson um shym la tip ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la kynriah noh na u, namar u la pynsngewsih, namar u la ïathuh ïa kata kaei kaba U Blei u la pyndonkam ïa u, u la ïathuh bad u la aiti noh ha kata ka briew ka bym tip ïa U Blei, ka bym shakri ïa U Blei. U la ïathuh noh ïa kata kaei kaba U Blei u la pyndonkam ïa u, ban long uta u briew jong U Blei, lane uta u nasar jong U Blei, lane ban long uta u nongïalam ïa ki khun Israel. U la ïathuh noh ïa kata bad u Mynsiem jong U Blei haba u la ïathuh ïa kata ka bor kaba u don ha u ñiuh khlieh jong u, lane ha u shñiuh jong u. Bad Mynsiem Bakhuid jong U Blei, hadien ba kane ka briew ka la khot ïa ki nongkhap shñiuh, bad ka la pynïohthiah lynga ïa u, bad ka la khot ïa ki nongkhap shñiuh, bad ki la khap, bad hadien ba la khap u la khie, bad u leh kumba leh mynshuwa, hynrei u khlem lah. Um tip ba u Mynsiem jong U Blei u la kynriah noh na u, ba u Mynsiem jong U Blei u la kynriah na u Samson. Bad u Samson u la kynduh ïa kaba eh, bad u la duh noh ïa ki khmat, namar ba um sngewthuh ba U Blei u don ka jingthmu ïa u. Um sngewthuh ba u la leh ïa kata kaba u la pynsngewsih ïa U Blei. Bad u Mynsiem jong U Blei u la kynriah, namar U Blei u la sngewsih namar u Samson u la leh ïa ka bym dei ha khmat jong U Blei. Bad u Samson u duh ïa la ki jong ki khmat. Bad kane lada ka jingim jong nga jong phi, lada ngim nang ban leh ryngkat, lada ngim nang ban husiar, lada ngim nang ban ïaid beit, ban im beit katkum ka ktien jong U Blei, bad ban ïaid katkum ka ktien jong U Blei, lada ngi aiti noh ïa kata ka bor jong nga jong phi, kata ka jingpynseh jong nga jong phi ha u Soitan uba long u nongshun jong U Blei, to tip ngin duh ïa kata ka jingpynseh. Lada ngim dei ban leh ïa kaei kaei ka bym khuid kaba U Blei um shym sngewtynnat, lane U Blei um shym sngewbha, ngim dei ban leh, lada ngi leh ka pynlong ïa nga ïa phi ba ngi pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba ka ktien jong U Blei ka kren shai na ka kitab Genesis lynnong kaba 6 ha ka dkhot kaba 3 ka ong kumne. Te u la ong, u mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom. Phi, hangne ka ktien jong U Blei bad U Blei u ong ba u Mynsiem jong U Blei um ju ïaleh sah junom bad la u briew. Ba u Mynsiem jong U Blei um ju ïaleh sah bad kita ki briew ki bym im katkum ka ktien jong U Blei, ki bym ïaid katkum ka ktien jong U Blei, ki bym kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, lane kiba pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kiba pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei bad ki bym im katkum ka ktien ka jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kyrïah na kita. Um lah ban shong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei bad kita ki briew. Namar ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u long bakhuid. Phi kynmaw ba ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab Syiem hadien ba u David, haba u Saul u la duh ïa ka jinglong syiem bad David u la kiew ha ka khet jong ka jinglong syiem. Bad hadien ba u David u la leh ïa kata ka pop, u la sngew ba u leh ïa kaba dei bad u la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u la pynsngewsih ïa U Blei. Bad hadien ba u la leh kumta U Blei u la sngewsih, bad hadien ba U Blei u phah ïa la u jong u briew ban kren ban pynbeit ïa kata ka jingbakla jong u. Bad hadien ba u Nathan u briew jong U Blei u la wan ban pynbeit ïa kata ka jingbakla ka jong u David, hadien David u sngewthuh ba u la leh ïa ka bym dei, u la leh ïa kata ka pop kaba u la pynsngewsih ïa U Blei. Bad u kylla ka bamut. Bad hadien u sngewthuh u la long thylli ba suda, bad ka ktien ka jong U Blei nga sngewtynnat, u ong na ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab Jingrwai Salm ha ka lynnong kaba 51, ha ka dkhot kaba 10 ka ong ter ter kumne. Ba u David u la duwai kine ki jingduwai, kine ki kyntien ban ïakren bad U Blei, u da ong, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na nga. Hangne u David u sngewthuh, la long thylli ba suda, la sngewthuh ba U Blei la dep shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei na u. Bad hangne u David u kyrpad ïa U Blei ba U Blei un wanlam pat ïa uta U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong u. Bad u kwah ba U Blei un pynthymmai biang ïa ka jingim jong u. Hadien u David u sngewthuh ba u kylla da bamut. Lada ngi kum ki briew jong U Blei ngi sngewthuh lada ngi leh kum dei, lada ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi donkam ban kylla ka bamut bad ban phai sha U Blei, U Blei u long ba kloi ban map. Ngi donkam ban aiti ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Ngi dei ban don ïa ka dohnud kum David, David u da ong wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar u la lynga, u la sngew pisa David, namar u sngewthuh ba u la leh ïa kaei kaei kaba pynsngewsih ïa U Blei bad pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hangne u ong wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei na u David. Hadien ba U Blei u restore pat ïa kata kaba la duh ha u David. Lada ka jingim jong phi, lehse phi la pynsngewsih ïa U Blei, lane phi la leh ïa kata ka bym dei ha khmat jong U Blei, duwai bad kylla ka bamut, phai sha U Blei, U Blei un restore ïa kata kaba la duh ha phi. Ba bun sien wat ngi ki briew jong U Blei ngi ju bakla, ngi ju pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te ka daw ka jingpynshlur ka jong U Blei ka kynriah na ngi. Bad ka jingpynshlur jong U Blei kam lah ban shong ha ngi namar ba ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kam dei ka jingim jong nga jong phi kum ki khun Khristan ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi pynsngewsih ïa U Blei. Ka dei ïa nga ïa phi kum ki khun jong U Blei ba ngi dei ban pynkynmaw ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi dei ban ïaid katkum U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Naduh ka sngi kaba ngi aiti ban bud ïa U Trai Jisu kum U Nongpynim, naduh ka sngi kaba ngi pdiang ïa U Trai Jisu kum U Nongpynim, U Nongsiewspah, ngi dei ban im katkum ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban ïaid ha U Khrist Jisu. Te ka daw u Paul u kren sha ka shithi Kolosai, ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6. Ba ong, kumba phi la pdiang ïa U Trai Jisu, to ïaid phi ha U Trai Jisu. Ba bun sien ngi ong ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, hynrei ngim ïaid ha U Trai Jisu. Ngi pynsngewsih pynban ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi long ka jingkthang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi long ka jingsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Blei um lah ban shong ha ka jingim jong nga bad jong phi. Na ka daw naduh ka sngi kaba ngi pdiang ïa U Trai Jisu kum U Nongpynim, naduh ka sngi kaba ngi aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai Jisu, naduh ka sngi kaba ngi la rai ban bud ïa U Trai Jisu, ka dei ïa nga ïa phi ba ngin ïaid ha U Trai Jisu. Phi u kren shai, u da ong, namar kata kumba phi la pdiang ïa U Jisu Khrist uba U Trai, kumta to ïaid ha u. Kumba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, kumba ngi la aiti ïa la ka jong ka jingim ha U Trai Jisu, ngi dei ban ïaid ha U Trai Jisu, im katkum ka ktien jong U Blei. Ïai minot ka ktien jong U Blei. Ngim dei ban kheiñ sting ïa la ka jong ka jingim, ngim dei ban ïalehkai ïa la ka jong ka jingim. Aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga jong phi. Ngim dei ban pynsngewsih ïa U Blei. Ngi dei ban pynsngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi dei ban nang ba kata ka jingïadei jong nga jong phi bad U Blei kan long kaba U Blei u ïashem sngewbha ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Kane ka dei ka khubor kaba na U Blei. Ba bun sien ki khun Khristan kine ki sngi ki ong ngi dei ki Khristan, ngi dei kiba la pdiang U Trai Jisu, hynrei ki pynsngewsih ïa U Blei, ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kata ka long kaba sngewsih eh kaba U Blei um shym sngewbha. Phi, kane ka long shisha kaba kthang ïa U Blei. U Blei um kwah ïa ngi ba ngin long kumta, hynrei U Blei u kwah ba ngin long shisha, ngin im khuid, ngin ïaid khuid, bad ngin long shisha bad U Blei. Ngin ïaid ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngin im ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. ngin im katkum ka ktien jong U Blei. U Blei u kwah ïa ngi kumta. Kane ka dei ka khubor jong U Blei, lada phi sngewthuh ba phi la pynsngewsih ïa U Blei, kylla ka mut, phai sha U Blei, duwai ïa U Blei, U Blei u shna shkor ïa phi. Lada phi la ïalehkai ïa la ka jong ka jingim, phi la kheiñ sting ïa la ka jong ka jingim, pynthymmai noh ïa ka jingim lade kumba pynthymmai u David ïa la ka jong ka jingim sha U Blei, ïa ka jingïadei bad U Blei. Duwai ïa U Blei, U Blei u long la kloi ban map ïa phi, U Blei u long la kloi ban shah shkor ïa phi. Kane ka dei ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor kaba lyngkot kaba ngi sam kane ka por. Kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa phi. Bad nga ngeit kane ka ktien ka jong U Blei kan ïarap ïa phi. Bad ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi kiba la kheiñ sting. Ai ki kti jong U Trai Jisu, phi ruh kiba don ïa ki longïing longsem kiba pher pher bad kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei, phin duwai ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim sha U Trai ban ym pynsngewsih Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngan duwai ha kane ka por. Trai, nga wan sha me ban duwai na bynta ki briew kiba la pynsngewsih ïa me, lehse ki briew ki jong me kiba la kheiñ sting ka jingïadei bad me, kiba sngewthuh ba ki la tlot ka jinglong mynsiem ka jingïadei bad me, lane ki la leh ïa kata ka bym dei, Trai, men ym thew ïa ki, men map ïa ki, Trai, men pynthymmai ka jingim jong ki, ka jingïadei bad me, Trai. Kin aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim, Trai, sha me. Ba Trai ïarap ïa ka jingtlot, ïa ka jingbymlah jong ki. Bad nga duwai baroh ki briew bad ki khun Khristan, A Blei Ba, kiba kam ïa lade ba ki dei Khristan, Trai, kin sngewthuh ïa lade ba ki dei ki khun ki jong me bad kim dei ban pynsngewsih ïa me. Trai, ïarap ïa ki, kin ym pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. Nga duwai ïarap ïa ki, Trai, nga duwai pynshait bor ïa ki, nga duwai lada ki don ïa ki jingpang, ki jingshitom, ki don ïa ki jingeh, ki jingïaleh, Trai, nga duwai, A Blei jong nga, Trai, kin bud ïa me, kin shakri ïa me, Trai, A Blei Ba, ïarap ïa ki, Trai. Nga duwai kin ym kynran dien, A Blei jong nga, kin ym pynsngewsih ïa me, Trai. Nga da duwai, Trai, na bynta ka jingdonkam jong ki, Trai, na bynta ka ïing ka sem jong ki, na bynta ka jingïadei jong ki, ka ïing ka sem, na bynta ki briew kiba pang ki shitom, kin ïoh khiah ha ka kyrteng jong U Jisu. Nga duwai, nga kren ïa ka kam ba jong me, ka jingpyllait ka jong me, Trai, nga kren ïa ka jingpynshlur jong me kan long halor jong ki, bad nga duwai Mynsiem jong me un long halor jong ki. Un kren ïa ki haba ki leh bakla, un kren ïa ki, A Blei jong nga, Trai, haba ki leh kaba bym dei. Nga ngeit skhem, Trai, ba kane ka jingduwai kaba nga duwai na bynta jong ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu, Khun jong U Blei, nga aiti na bynta jong ki. Amen. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor. Amen.